Kisamla kente bat chenrang ki bayakun ki exam staff nurse ki bom shimlami kerteng ki result khot kam nurse kila bu pore ke sarkar bakan pensyai po arab sau kenta halor kini ki khenrum khenram hakorukom set jingkli balada kimla ban penbet yakane nakalyang jongki ladawa ban pensange no shwa ikijing thungkam haka staff nurse bat ba ke sarkar kadai ban penlong ikijing toket halor kene bat jala lap baki don kti haka kam le thok dei ban pensitom kat kum ki kondon ka an ini ki samla ki bom shimlami kerteng mendak pratorik risau rajar pusau ki lej ban bu jingtho cha office ke DHS bandawa nakabenta man pensyai hakabe dei bat karukom set jingkli nakabenta kane kam staff nurse ka badang syudap syan syu kilapan pauru dakabaong paka DHS ka dei man pensyai halon ke jingdon ke jingbom penmi kerteng iki bayo new phomak seneng haka second list kadbah ka third list pat kimi kerteng kini ki samla kile thuru bakidon art prangut ki bayo new phomak seneng rela penmi kerteng pat tang arpu arngut kini ki samla bayakon staff nurse ki bom syami kerteng kilapan pau bat ong bakim bisni ni pihun kitu ki weipat ki samla ki bela mi kerteng bat pas ki exam ki bela dawa bakatanat kade ban khot penkloi bat yat bet chakmat ka kam henry kilong baka hok jongki kade hok ban yo uso baki pas bat ka hok jongki weipat ki samla ki bom mi kerteng ki don hok ru ban yo jingshai om baki bapas kim nyau shu ikiwe ki bala chale thok kajingwan jungi minta kasingi kalong ningkong ngi kwa ay kabangin pensyai syakitu kiba keren menen kiba mi haka news menen kabaong ba mi saki kena kiba pas ya ka staff nurse exam hang ni kajingwan jungi kamdai na kabenta kajingle kajungi kamdai na kabenta kiba pas ni kiba fail mo kajingi yang kajungi hang ni kumba piyo ya karukom nado karukom mi result hado karukom set ki jingkli but hado kiwe ki jingle ha kabaya dei bakani ka recruitment process kalong kaba thurmur lane kalong ka bomya bet ka bomya renti ha kabaya dei ru bat ka rukom mi jong ka result bat ka rukom tho jong ka exam gitu baro ki dei na lengba jong ka meeting ka bangila dat ha ka khat khandai tarik jong banai ba nyau bat ha ka apsau tarik jong banai ba nyau hadin jong ka to meeting niyo ya uniuso ubalong ka result ka ban mi kamploy bat nalor jong kata pakai exam kan kamlong fair nim ong ba pakai exam kamlong fair namar bangim yo ya kaban yo i shabaro ki center tang ba katpung ka jing yo i ka jongi katpung ka jinglap ka jongi dei na ka daw jong ka jing pen mi result karo kom pen mi result jong ki kabalong ar laisin ya ka ju ka exam but ki result pat ki bayar fair kani ka dei ka kata ka jing yo i ka jongi but sa ka weiru ngakwa bandong baladang ila kulie ya ka kot ka jongi ngin jen dalalap ya ki jing bakla ngim ong baka question ka baki set ka dei ka babakla namar bangim tip tamangi kwa ay clarification halor jongki jingkeli ki bangidon ya ki doubts ki jongi kum kini ki jingkeli ba kim display lang iki ma sabaki yo 72 balik kim display lang iki and then kidon kitu kibayo 70 kidon hadu aku prangut ki candidates kibayo 70 kat ba ki display tang aku arngut syai ki nriungut kita ki candidates kibayo 70 hi da kajo ka max sabaki yo balik kim display lang kum yakiru bat kum tater ki buon ba ki candidates ki ba secure yakijo ki max tambah kim display ya kita ki max ki jongki takani ka deka question ka jongi bat ngi kwa ruhi bat kubala tho haka ni ka memorandum ka demands ka jongi kalong haswa bangin poi shakini ki demands ngi kwa ban ai ya ka government aku sau kanta nang ni chakman ya ka ba kin verify lene ya ka ba kin clarify kitu ki question ki bangi don doubts ngimong baki de ki babakla tamangi kwa ay ka clarification halor ka ay kamat baka to ka question kami kumto but balay ki options ki long kumto kum ha kabayade but vitamin D deficiency ka vitamin D deficiency always not do class 5 ngitip baka day deficiency jong ka vitamin D ka day ka rickets kat bahakal ni ka ayu hakani ka question pat kawan ka osteomalacia ruhi
ta okey ka Australia ro kadai ka deficiency jong ka vitamin D tang ba hang tu kim ai ka option both A and B kim ai ka option kat bah answer ki pat ki tho both A and B ka bumut kumlo kata ka bumut kitu ki batik A ru la rong la do A shimax ki batik B ru la do A shimax tengi kwa ek clarification halor jong kini ki question ki ba ngibo khandai teli ki question ngi kwa ek clarification halor jong kini ki question bat kata ka dei ban long hapo jong ka apsau kanta lada ki feel ya kaban ayu ya kaban yon kumba khandai teli ai ki jengkeli ki ba ngi shim na kitu ki question pe baki a ki baki set baki long ki ba ngim smoke thu ki ba ngim pei phang kum ka jingkeli which of the following is the complication of tonsillitis hakabaya dai bat kaniye ngibo ro hi ka explanation the most common complication of tonsillitis is peritonsillar abscess also known as quinsy. This is a collection of pus that develop between the tonsil and the throat wall. Kat ba ka option pat kamday ka quinsy kat kum ka answer ki ka baki provide ka option pat kadai penman ka otitis media hakabaya day but kanika question but kiway ro ki question kung mga la submit siya pi ya kanika jo ka memorandum ya ka ba piyo ya ka ban go through the halor jong kanika phang ni kwa ban panshay ya ka ba nimwan hang ni nakabanta ki ba pas da ka pila ban ong bangi bisni ya ki ne bangim kwa ya ki ya ka ba kinyo kam hot kaday ka hok ka jong pi ya ka ba pinyo kam aba pila tray hok tang ba habayo ipa ya kajing turmur himla ban shu khaprep ya ka khmat ban long ban perkhat tan ka maladi pide mit perkhat lang ki wei let's see pidon na pedeng jong ki ba mi menin let's see ki yo tam ripun riu max nimla ban ong bak maki kin yo ai ka ban rung da ka baki no ai kitu ki ba yo nyo pho ar ki ba yo nyo pho lai max nimla ban ong ya kata but don't ru kat tu kat ni ki candidates ki ba secure ya ka 72 73 lane 71 marks kiba kim don hakatu ka second list kat ba hakatu ka third list ngiyo ki marks jong ki 171 72 ki don ki bayo 70 ki don ki bayo 69 kat ba balay ki mention ya kitu ki roll numbers kum ya roll number 72 or ya ka marks ka ba ki secure 72 ki yo hadu arpun riungut ki candidates kat ba ki display tang arpu arngut ki candidates siya kita ki saungut ki candidates pat jong ka staff nurse but nalor jong ka jing scrap ni kerpa ka government bahkan initiate ya ka independent judicial inquiry halor jong ka nika examination halor jong ka nika recruitment process but lada lap ya kino ki badon kti hakabaya day but kini illegal act ka baki kile kamut la day ya ki ya kabakin terminate sundon kumangirong indo kam naman tang kiba pas kiba terai shitom hele kiba feel ro ba pli kidon kiba terai shitom kiba penlut miet bak sngi ya kaba kinle e kanika exam natakadaw dakabangilan ya kamala dia ngiwan hang ni ya kabangin pensay ba tang kiba feel lanit tang kiba pas kiba terai shitom kiba feel ro ki terai shitom hele day na benta kini kirukom long turmur baka kalalong bakin feel let's say namat hang dia kapen confuse ki kumno ya ka bakin answer kanu ka answer ka badai ha ka bayaday batu magnesium ya ka MMSRB ya ka bakin scrap ya ka whole recruitment process kublay shibun nakaliang jungi ha ka bayaday bat katu ka jung jong ki to giveaway ki bapas ya kanika exam let's say ka jingmi jongki kumenin ngayo baka jingmi jongki kala banday naka pressure jong no nimla bantip lani kala banday naka hok ka jongki hi nimla bantip ya kata lada kila tray hok lada ki scrap ya ka exam lada kila eri exam lu kinumdon jing phe lada kila tray hok lada kila minot shisha kamut lada le exam shiposian lu kinla ya ka exam so what's the difference mlay ra la dakin haba pila tray hok te pinyo hi yung so jong ka hok jong pi te nakamenta kani ka yu nabenta kani ka jing dawa jongi kamdai nakabenta ki bapas na ki bafir ngiyeng pedeng bat ngiyeng nakadaw jong ka jingle
thurmut jong kanika recruitment process baksa kawai hadian bangil adep ya ka meeting ka jong ka laipo tarik ka tu ka meeting ka bangil don but i health minister kidon ka lightly kijing keli hibawan out of syllabus naka okay direct naka management but naka administrative kijing keli kibawan naka management but naki administrative te halor jong kiniru ni kwa ya clarification balay ba don ki question kibawan na bar jong ka syllabus ya nginla ya ka exam ka question kam tangba ka question ka long twist nim snow town na ay kimi kitu ki options ki baki ai kan nungut kiba mi itu rule number bat kibun kiba pas kibun kiba bombi itu rule number ngam snow ka Long rule number uba pas kibun kiba mi itu kiba secure ya ka 70 71 72 73 kunta ter kibun kiba mi ki roll number tangba kitu ki roll number kiba kendiat balai ki kelam penmi komenta naka ki candidates kiba yo kiba secure ka juk kama kiba secure 72 kidon kumba aku riungut tamba kiba ki display tang aku arngut syai ki jak kitu ki saungut balai ki display lang itu ki saungut balai ki haban display ya kiba yo nriu lana kiba yo nriu pusan instead of jong kitu kiba yo nyo pu ar nyo pu wei kata ka de jingkeli ka jong ka jingbom ya teli let's say kadai ka jing song thuk bakla ka jong ki let's say ka jing mi jongi kin ong ba mimi namar bagi bishni yaki dan nak mentai ka bangin pensyai kitu ki bapa om bangi bishni yaki but lada day ka hok jong pi to shim ya ka hok jong pi nakaliang jongi ngim smo ai namar let's say kadon ai shalendet ya ka ba miru ni lemla ban pas lene let's say kadon ka jingbom pen ka jingbom shim kia ka jongi hakabaya day bakane ka exam ya ka bangimla ay ka ban pas ne let's say don na pedeng jongi ki bam puli ruhi ki basulay aten ya ka exam ya ka bangimla ban pas tangba ban ong pat ba ki day tang ki ba feel ki ba mi hang ni kata te kalong ka bomla along namar don bun na pedeng jongi ki ba yo 67 68 hado 69 marks ru ki ba yami lang nabenta baki smau tu bakani ka rupam le thurmur jongka MMSRB kalong kabakta ya ka songsuk songsan jongka setiet hibaro kawai ni kini kepala kebayawan lah kan mo hari haka jing ngalang meeting ke jing kabangil adem sibun ya so ki ki bakinas ki syam mo kanta mi ke exam ke bala adem kemudian kedua ki nas ki bala adem bantu exam sibun ki ki bakiman bat ki ong ba ki akur naman mentah akan ke exam yo ban rai ki question paper sayeng teringkat ki question paper baru ni ki marks kan ngi yo de halor jong tu di kombang la de keren ha meeting ka balai ko bala adem bagi ong ki invigilator ki baki pha ingi ki la de ban eye training hoi ka tangim lan mo nama don ki center ki baki invigilator ki strict don ki baki strict ni ki invigilator de halor ka taka phang ka ba don ki staff na si bawan ban ong chingi mo ba yo le si de na itu nama ko bangi tep ha ka on archi la dangi bakala kindiat kam numbri chatu ni ingin kam ke mark si ladu de halor juga tu ki bun ki bas ho penut ken namar balai bas la tu baki la le bha te halor juga tu pa ki na DHS ki ong bakla pensai segi ko mamenir ni ba mikani ko ong kam kila kalian lu na DHS bakin pensai segi ba ki vigilator ki along well trade andai ka ba ka paper ju ki pa ba tho ha ka question paper ni yo ki set E B C and D ki TV staff yo ka set E kata ki pha ki invigilator ki pha do number ha po ka tu dia iwe invigilator de lawan ban check itu nama ki dan ki ban check ban ha ban sign ki dan ki ban IT question paper control de lawan check ti iwe ki pha pandam ka tu i pha buat yang ka pada number wan ti iwe yang ka pada alphabet de hang tu ni la lumaran ka tu ban ha ban tik de li si na ka turu yang ngal adu ti mak de halo jong kata ka jing ka tum keram jong kana ke exam ka pementa kalong sisa ka penduk mensim ya ki ba ho ki ba kuliah bhai ba le bha ba kecil-kecil ko bangiwan ban bu hang ni kalong ba nadu kasin ka banikong ka bami ka result ho ko ba la de ka contract ni ka jing ni ka jing ha ka tu ka foru ni ba ka adan uso ham ka contract ko padan tu ka contract ba tni life pa atusan post ha tu ni ba ka sarkar ka tni sha ki di dawa ki jing ba ka exam ba ka result kan ni hadin 72 hours